Ban bha ka ïew ka basa, ban bha ka thied ka pet, ban bha ka siew ka tda jong ki khun ki hajar ki bon ïew hapoh Ïewduh, kaba long ka ïew kyntang jong ka Hima Mylliem. Ka Raid Mylliem kaba hap hapoh ka Hima Mylliem ryngkat kiba khraw kiba tri jong ka Raid, mynta ka sngi ka 20 tarik u Naiwieng ki la pynlong ïa ka jingleh niam leh rukom ha ka jaka kyntang jong ka ïew kaba don hapoh Khlieh Ïewduh. Bad kane ka jingleh niam leh rukom ka long da kaba knia ka khriam, ha kaba la ot ïa u er ryngkuh bad pom ïa u blang shynrang ha ka jaka leh niam kaba don hapoh Khlieh Ïewduh. Katei ka jingleh niam ka dei kaba la pynïaid da kita ki san kur bad ki 11 kur, ha kaba u Myntri ne u Lyngdoh jong ka kur Kharkongor u ot ïa u er ryngkuh bad pom ruh ïa u blang shynrang, kiban long kum ka dak bad ki nongpynbha ïa ka ïew ka hat, ka thied ka pet, bad kumjuh ruh ban ïada ïa ka Raid ka Hima. Ka jingïada ka long ïa u pud u sam, ïa ka ïew ka hat, bad kumjuh ruh ban ïada na u nongwei u nongar lane kita ki riew tamti tamjat ki wan pynjakhlia ïa kane ka ïew. Kane ka jingleh niam jong ka Raid ka dei kaba la buh ryngkat ka jingïada ïa u said u lei ïew lei hat jong ka Raid kaba ju leh naduh ki por kiba mynshuwa. Ïa phi ko la ïew. Ma phin da sngap kyndiang, phin da sngew kyndiang ïa ki kyntien ki jubab kiba ngi kyrpad kyrpon ma ngi ki san kur ha ryngkat. Ha kane ka paki ka dolan kaba ki kai ki long ki long pong, ki la shim ïa ka phang ka bynta ïa ka sngew jong u san kur ha ryngkat. Na ka Raid Mylliem kaba hap ha ka Hima Mylliem. Ha kane ka paki ka dolan jong phi ko la ïew. Sngew, ma khnang ma phi phin da sngew kyndiang, sngap kyndiang na ka ding na ka mon ïa kita ki kyntien ki jubab jong nga u tymmen u san, ba nga la shim tei ma la mih bteng ha ka longkur ka longjaid Nongkhlaw, na kumta ka hok ban pynneh ïa ka riti. Sngew ïa kata sngew. Nga pynsngew, nga pynsngap, nga kyrpad, nga kyrpon, la phi ko la ïew ko la dba, la phi ko la nongbuh ko nongthaw, uba la thaw, uba la buh bynta naduh mynnyngkong mynshuwa. Ha kane ka ïew ka dba, ka ker ka da ka jong phi, naduh khlieh haduh kjat, naduh ka ding naduh ka mon. Ba ïa don kiba wanrah ïa ka bih ka ban, kiba wan ban pynsniew ban pynsmeh ïa kane ka ïew ka dba. Hynrei ma phi ko la ïew ko la dba, ïa don kitai ki jadu ki motor, kynther kyntait ma phi shaba sep ka sngi shaba sep. Bym bit ban wan rung kitai ki bih ki ban ki jadu ki motor ha kane ka ïew ka dba. Ba ki khun ki hajar kin biang kin bit, haba ki thied ki pet ïa ki jingbam ki jingdih, kin ym ïoh kum ïa kita pyntlot pynswai ma phi ïa kita ki bih ki ban ki jadu ki motor kiba wan. Ngi me ngi la hun ngi la kohnguh mo. Ngi la biang ka dor ka mur, ngi la biang kata kaba ngi la kren. Ba mynta haba ngi thied ba daiñ ïa me ko da ka wait ksiew ka wait lypa. Shisien thied shisien daiñ. Ym don ka siat, ym don ka wit, ym don ka tieng, ym don ka sni. Shisien thied shisien daiñ. Kut u lyndang ha madan, kum ka snam ha madan. Wat nang ba u mer mynta mynta ïa kum kum ba la ïa shai ka dor. Ma kitai ngi la lum la ki nongïew ban na kane ka ïew. Nang ki nongïew ki nonghat ruh haba ki la noh ïoh synñiang ki bynhei ki ïoh ka siat ka kmen ki leh ki nat. Kan sngewbha lang haba la biang kata ka jingkut jong me. Ma kin kmen kin siat lang, kin sngewtynnat lang. Na ka mynta ka la siat. Mat ka kin kynmaw kin kyndit lang. Na mynta ki snem ki bynta. Na mynta kin don ka bynta ki snem. Haba kin ïoh ïoh snem. Naduh haduh kjat. Mynta sum mynta sum. Shisien shisien. Shisien shisien. Ngi ka dei. Kata mong mong. Shim. Kam ka jam. Mynbiang mynbit mo. Mynbiang mynbit ka jam. Ai bor ai bit. Ka jingsngew ïa u Syiem Nongsyiem uba la ïadon bynta lang bad ngi u Dorbar Raid, uba la kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Ba khamtam ha kane ka lehniam jong u snem 2023, kumba ka long ka la dep pyndep ha u 3 May ïa ka lehniam hangtei hapoh Lumshlong Mawryngkneng. Mynta hangne hapoh Ïewduh te ngi kum ka Raid Mylliem baroh kawei ngi pynpaw jingsngew ïa u Syiem bad ïa ka Dorbar baroh kawei, ïa ki para san kur khatwei kur jong ka Raid Mylliem kiba la shim ban pyndep hok ïa ka jong jong bynta. Ba na ka liang ka Raid ngi wish ba ngi kyrmen ba kane ka jinglehniam kaba long mynta kaba jop, kaba phuh kaba biang, ba ngin sa shem pat ha u snem 2025.